Kumsi benda jongkai International Water Conclave Arhajar Arpusau lapenlong ya ke district level painting competition halor kapang Water, Life and Future haka hol jongka Maharam Government Higher Secondary School Maukerwat Southwest Khasels District. Ya kani ka painting competition lapenlong daka office jong Deputy Commissioner Southwest Khasels District rangkat ke jingit trailang ke Tenat of Arts and Culture jong ke Sorkar Meghalaya. Habakren halor kani ke competition uba ai Lauranyang MCS BDO Kamakorwan CNRD Block Ulaong baya ka painting competition lapenlong hasibenta jong ke International Water Conclave Arhajar Arpusau bat banwanra ya ke jing ngautu agi nongi simbenta halor ke jing don kam ban sumar ya ka bat ya ka mei maryang su Ulaong ba kani ke jing yakop kamlong tang karansan ke baki nongi simbenta kin pen ya ka sap ka phong ha ka bandro bat airong Henry ka dei ban ai jing hikai bat jing tiep ikipat nong song snong bat kipara khana halor ke jing koridor ban sumar ya ka umbam umdi kumju ya ka mei maryang khnang ban im amtang na ka benta kamenta Henry na ka benta ka lawei jungi u video ula pente bro bagi nong job hagani ka district level competition kinyo kalat ban mi khmat na ka benta ka district ha ka state level kaban salong hanong ba shilong kumba live songwut ki bakentop ik khana school kumju ki riu shimet ki lawan bani shimbenda hagani ka painting competition bat lala ban yoi ya kisap bat katalen jong kinong shimbenta ki bala airong badroi kidur halor kapang pedeng Office jong Deputy Commissioner Southwest Khasels District Maukerwat ringkat ke jing trailang pat ka Department of Arts and Culture Government of Meghalaya hakani ke jing rakhi ka International Water Conclave Arhajar Arpusau kala pelong ya ka painting competition hapo Maharam Government Higher Secondary School ban wara ya ke jing smotho hakini ki participants ya jing dan kam ban sumar ya bat ya kamarian ti hakani ka painting competition ki dan lightly ki theme kabaningkong ke water conservation kabar life and water connection at kabala ke future sustainability te kene ka competition namne na district jami participants ki bajab sajid lai wat badi kini ki participants ki bajab kin sayo ban 30% ka district jami sha shillong kata haka new trek February Arhajar Arpusau hasu sam auditorium shillong te kini ki participants baro ki balawan attend idan komba live ho nyomut takasni te ngai ke jing ketu bajing kan phar niki ba kan trai sitam kan le bhai kan ka painting joki tasni makane ka lagi ka kabu yaki bakini ot badi om tang ka sap bagi dan halor kan ka sap ban pain ne ban airang ban rodur ndai kumju an ai jing tip ya ki para nong song song para khana joki spang jing dan kam jong kane ka benta ban suma re ka undi batu ya kamariam ka jongi ka bagi om tang ya ka pementa ndai kumju ya kalawai ka jongi